Pynkhreh Shaid² ki longkmi ki longpa bagi khun samla jong ka Mawkaton Sport Club Bynta ka Sngi khat nyoturik jong bunai Oktober hajar arhusan nadu ka pandal ki jakashong ki line bat ki wei de ki jingnon kam na ka mata jong ka one day football mat lani ka ke jele kai ka tang si Sngi hapdeng jong ka Shillong Lajong football club persha ya ka Assam rifle football team ka ban salong hapo jong ka badan Mawkaton West Khasi Hill district haga arpoturik jong mata banai Oktober hajar arhusan haga porgumba shibaje live po PMA kabadeiru ka Sngi ningkong haga ba ki player ki ba kinsai tam jong ke jela migalia bat jong ke jela Assam kinsai yo ban semadan yaga sap ka ba internet ha ka te ke Sngi ka madan Mawkaton kam de satia ka ta ka madan plastik lani ka ta ka artificial tough hanrei ka de ka madan yaga ba unong thau ula ai sngo bha bat ka longru ka madan ka ba he ka ba longru katkum ka standard jong ka FIFA hi kala long shisha ka madan ka la kring bha ye ki rang ile kai jong ka thain West Khasi Hill bat jong ka jela hi barok away kumta katkum ka je thu khana jong ki pajba sharum sanang kin sadon bon bha gi pajba ki ba wan ban pit kai ye ka te ka jele kai ha ka te ka Sngi ban sakhi ye ka jele kai jogri ka arthli ki kin hon ile kai ki ba kin sai tam jong ka thain satela mingi jong gru India kumban supin kin mau hangne ka longba hagi snam ka ladap kala don ka por ba urang yele kai ba kin sai tam jong ka jela megalia bat kum juru jong ka India ubala yo ban yang bat yele kai ha kene ka badan bat uta udai ustamla Eugene lingda ubala longru MLA warim jong ka mau plang bat samanta kini ki artli ki tim ki bala bananam bha jong ka thain satela mingi kin sa yo ban aireng hapo jong ka madan kaba ityang tam jong ka West Khasi Hill district but hagate ki Sngi kasa donru ka bairung na ka bata ki tu ka wan ban pikai hagador san poteng ka iwe but ka Mawkaton Sport Club ka khot ka weri ki pajba ru ik football jong ka te ka thain bagan wan ban sakhi ka jele ka jong ki artli ki kin hun ki ba kin sai tam jong ka thain satela mingi jong guru India kata ka Shillong Lajong football club persha ya ka Assam rifle football team